Hagani ka sngi ka bamantang kwa banya kren ya ka way ka subject berkata kalong bakadon ka jingker ku yau tau bahok bakadon ka jingker ku ru ya kita ki balakala ka bamut ka babel ka ong kumni la nangi pule ki kam ki apostol ka nong ka baar ka dekot ka balai pu prater ter ka ong kumni tiu petros le thu aki topin kala ka bamut ba on pen baptis ya pi way ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo map ya ki pop bat pinyo pediang ya ka jing ai umen sim ba khot namar ka jingkular kalong ya pi bat ki khon jong pi bat ya baro ki ba sha jingai kat ki ba utrai u ba ublei jongi un khat ha u ka babel ka ong ladangi kala ka bamut ngi let ka ka jing pen baptis ngi pediang ya ka jing ai ka jong umen sim ba khot ba ka jingkular kalong ya ki khon ki jong pi ya ki bahayeng ki bahasam ki jong pi ki badan Syata jengai ro. Ketin jblai ka ong no dengan puli ben sai sin namar ka jingkular kalong ya pi, badi ki khon jong pi badi ya baro ki ba sha jengai, kat ki ba utrai wa blai jongi on khat hau. Ka don ka jing mentoi, ka don ka jingker khu. Yau tau bahok, bat yau ta ubakala ka bamutkan. Ni pet ya ka ketin ka jong blai ngi, ha ka por ka jong noa blai syamsyu yeno ino bahok nrai like satang unoa baka babel ka ong la ngi puli ka ni ka por na ka shitish ki hebrew ka nom ba khatway ka ni khat ka nyo ka ong kumni ka ktin ka jong blai da ka jinget unoa habala maham yu dau blai shapang kita ki ye ki bam pat shem la yo i habala pen khi yu da ka jingting riu blai ula thau ya ka ying ling ban pen em ya ka ying jong u bat ka ba uda penrem ya ka perthai bat ula jalong unong yo pateng ya kata ka hok ka ba kat ba kum ka jinget iktin ka jong blai ka ong banamar bau blai ula jiet ula kren bat ya ka ba ula airu ya ka ne ka kamram ka ba kraw commission ka ba kraw ya unoa shimla kentat balapan kiu ka babel ka ong lapan kiu da kata ka jingting riu blai namar ba udai uber riu blai utip ya ublai ki breu ki bam tip yu blai nane ki bam riu blai kanam dan kata ka jingting blai henre une udai uber shepting blai lapan ki ya u ka babel ka ong da kata ka jing shepting blai ka babel ka ong kumno lapan ki ya u kan da kata ka jingting riu blai ula thau ya ka yingling ban pen em ya no ya ka ying jong u na kwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamentadon na preng jong fi ki kme ki kpa ki barriu blai pisong khuslai ya ka yeng ka sem ka jong fi ya ki khun ki khti ki jong fi na kwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamenta lada pi de ki barriu blai ka yeng jong fi kan laj em bet long kat balong jakat ba ja kin laj em ki khun jong fi ngila i kata ka history don ki shakri ke jong blai ki bla shakri sha yo blai don ki khun jaki ki bele kam kai han re ha ka ba kut hi jong ka sngi ki khun ki wan lut sha ka jing pen em langi pet yu kum yu Billy Graham ki khun jo ki dan pedeng chuki basakma han rai menta baro ki wan sya jing shakri ban shakri oblai ban ka kwab nang ifi kata ka ditang we naksa ka barit ladang ipet aga ktin ka jong blai unoa namar ba ula ko ngo yo blai ude u ba hok ula ko ngo lapen ki u da kata ka jing ting riu blai ula sna ya kata ka yingling wat lada ka long ka bahe kan ma ya ka ne ka wai utra ha bu pha ya pm unum pha da ka kam ka barit u pha da ka kam ka bahe bantai tadeng ta mapi ku mukpa o bleu ai fi ne ka kamram ya ka ba pintai ya ne ka yeng ka jong pi ka babel ka ong la trai um tai ka yeng ki minat la ne ki batai ya ka hanre la trai u tai ka yeng kalong jingker khu kata ka yeng tadeng ta wa num persyang bantai marwai pi belang don ka pertai wat num le marwai namar ka num poi sai namar kan shulong sap kata ka jing trai ka jong pi tadeng ta kwa anum fi ne ka sngi ka mentala da pi trai wa num trai marwai Rito tray badu blai. Hallelujah. Tadeng ta hava fia tray badu blai. Ka yeng ka jong fi kan yang, ka yeng ka jong fi kan scam, ki khon jong fi kan lai em wat kita, ki bahayeng ki basam jong fi ru ken yo ya ka jing pen em kat kum ka tien ka jong blai. Hallelujah. Ka tien chu blai ka ong kum no hang ne, bala pen ki u da ka jing ting reu blai, ula thau ya ka yeng ling ban pen em ya ka yeng jong u, da ka ba ula pen rem ya ka perthai ka kran ben yo no wa. Kapertai ka ibenyo noa hanrei haka bakut pleng mdei bamau sya penrem pleng ki de kita ki ba penrem ki rem yalade ki ngam jalop hakata ka jing shlei jong kata kapertai ngakwa benang ifi lada fideu breu blai wat juduk mensim habaki breu ki penrem ya pi
Namar kadang day kapor iki ban penrem ya pi. Nrai kan sapoi kapor, bat kapor kan pen i, dan day kapor kan ya tu. Mano uta ubarem shisha. Tadeng tal la fide wareu blai nang ye syakri shishu ye blai. Nang ye syap ting shishu ye blai nang ye ro ye ga kerteng ga jong tra halaga sngi ga jim ga jong pi. Namar ba kata ga jong long reu blai ga jong fi kata ga jing tei ga jong fi kata ga jing le ga jong fi ga jing ting buram ga jong fi ye blai pleng ga don ka nong ga bakrau. Bat ka Bible ka ongkom ta ya ka ba u ula penrem ya ka perthai ula jalong unong yo pateng ya kata ka hok ka ba kum kata ka jinget namar ula nget. Tadeng ta ula lach im mau bat ka ying jong u baro tadeng ta ko abnong fi mi pa la fila de ke bereu blai kenwa bagi kon jong fi ki long ki kentang kumbang ala ong fi to ko wei pat ke episode la pipi long kentang ki kon ki long kentang ki nyot jing penem ki nyot jing ker khu nau blai wanum ki kuslai ne ka ying ke jong fi haba fila te bat u blai kan mau bagane ka ying kan long be ke scam jagat ba jalong kat belong kata tagi ler ki la ban pen ki kumbala pen ki ya ka ying ling unowa kata ki slap ki la ban wan ki eryong ki la ban wan Henry kata ka yeng kanom jat da lele ru namar balatay ya ka da ka ktien ka jong blay. Hallelujah. Ngapay sa kaway pa ka bentahang ni kapor. Hong ikren you know bahok ngapay pa sa kaway pat ya ka rahap ka bapop. Karahap ka bapop, karahap ka de ka nuti, latip ya ka de ka nuti. Henry ka ktien jong blay ka yatho ingi nang ipuli na ka kitab Joshua kal nong banrio. Ngi kumno ba utray Open M ya kanika nuti barhaba open M amtang ba open M ya kanika nuti marway Henry namar ba kanika nuti kala ka bamut namar ba kanika nuti kala pediang ki syakri ki jong blay kala pediang ya ktien ka jong blay ba maka bat ka yeng ukpa jong ka kila lach M ba ka ktien ka jong blay ka angkum ni Joshua no man rio ka khot ka ba arpusan ka angkum ni baru Joshua ulari pen M ya ka rahap ka nuti ba ka yeng ukpa jong ka ba ya baro ba kaladon bat kala syong ha Israel hadu kani kasngi namar ba kala buri ya kita kinong lam ktien ya ki ba u Joshua ulapa ban sentiat ya kal Jericho ka Bible ka ong namar ba kala kongo kala nget kala pediang ya ki syakri ki jong blay ba ya kita ktien ba kiki wanra namar ba kala nget wala da ka de ka nuti nga aingo yo blay baka kala imti ha u blay namar bakala kongo ndai tamaka kayo im wat kaying jong pa jong ka baro akiba don bat ka ong ktien jong blai kilalaj im bam ndai tam kilalaj im ho Joshua udah pediang ru ya kane ka breu bat ya kata ki bahayeng ki basem jong ka bagan long kanong syong snong no jong ka Israel bat nga aingo yu blai kane ka sngi lada pi pila kala ka bamut ma pi bat kaying ka jong pi bat baro ki badan ka jiadai bat pi ken yo laj im bat ken yo ya ka beneng Rahap kayo ke Israel mapi pinyo ya ka buneng pinyo ya ka yeng syong ne ya ka bautrai ula kular na ka manta jong fi ka yeng ka balong permanent ka yeng ka balong syaki bam jekot nganget utrain kerku fi ne ka sngi ka manta lada pidei bahok nang ye syakri syo lada pidei ka bapop pediang ya ka tien ka jong trai kanang ba mapi pinyo ken ya utrai ka tien jublai ke thu ya kata baladangi pediang ya ka tien ka jong blai habangi kala ka bamut shisha ka Bible ka angkom ni bagi kita ki ayom syong pengat kinwan nau try ngakuan puling ne ka khot ha ne ka por ka bamenta naki kam ki apostle ka angkom ni ka ktien ka jong blai ka khot ka ba khat khandai ka ong namar kata to kala ka bamut to wan pai khmat ru banyo pendam no igi pop jong phi ba kumta kin yo wan ki ayong syong pengat na khmat utrai pinyo ya kita ki ayom syong pengat le se pm ka pop ka leng a ka muslim ka jong phi ka mensim ka jong fi ka pisa ka mensim jong fi kam suk reda fila kala ka bamut shisha ka mensim jong fi pinyo ya kata kal air syong pengat kan pinyo snow ya kata ka jing pengat jong ka jing im mar kita ki ayom syong pengat nau try kin wan ha ka jing im ka jong fi try ker khui fi ne ka sngi man tanga snow comment bang yo ban ai ne ka kubor ban nga ngai u try ben im ya pi ka yeng ka jong pi bat fin long ki breu ke ba comment fin long ki breu ke ba sok ngin de dwai ha ne ka por ka mentale se na pren fi ru pim pat pediang Yo try hadu mentaga sngi pediang no malka jingkular kalong ye phi ki khon ki jong phi badi kita ki ki bisa jengai baro ki bahieng ki basem ki jong phi ya ka bau traun khat ken ya ki hallelujah ngin da dwai ka ne ka por ka bamenta trying adap da ka jingkmen ka ba kraw namal ma ai ka ne ka khubora blai kum mala pen im ya ka ying ka jong unawa u breu ba hok nganget me pen im ya ka ying jong ki ni ki khon ki jome ki ba hok ablai namar ki la anget hame ki shakri me ki ro me but trying nganget
ba mamehi ko kunra try mele isnay kan ka yeng u shakri u jam ngada duai kan ka por bakinang man bahagi nang karoy ala ga sngi kan long ba say so baga jingim ga jingki ko try kan long ga jingim ka ba dap da ga jing command da ga jing sup ngada duai ngada kar khu ablai ga jing try jing ta ka yo ka kot ka khia na dong shadong ya ga ba da kar khu me kar khu de ga ba penroi me penroi ki ablai ba kum ju atrai don apeng ga ka por ablai ya kama mekren leng baga nega kubor belai kidon kita ki nuti ka nega por ya ka bakila ya baga nega perthai ki belai em baga nega perthai ki belai ti la de ka nega perthai la da de ma pia ka nega sngi ha gertenga jong jisu hallelujah trai ta ifi ka nega sngi hallelujah ka nega ktien ka jinga thu lopa ka wan fi ka nega ktien ki jong belai ka wan pi barang ngai aw fi snap pi pediang ye nega ktien ka jong belai utrau na ker khu ya pi hallelujah una pen em ya pi kong ha ka nega por una pen em ya fi ba ha nega por una pen em wa ki kon ki kti ke jong pi baro pi ka ying ke jong pi menta ka jot ka pat ka pra ka long lengkar ka long lengkrang ka daw ka long namar ba pi lat na ka jingka ka jong belai na ka jingker ka jong belai wan sha ka jingker ka jong wan sha ka jingka ka jong ka ying jong pi kan yo lat em kan ba kan miat ka ying ka jong fi kan dap da ka jing suk kan dap da ka jing command blame thau thmai ge jong fi hagar teng ge jong jisu hallelujah ngaduai ko konrat mana do mana ka sngi ko traba ni kon ki pai ki pediang ye me try jisu ngani ka kamba ge jong me ko try ge jim ge jong ki ablai hallelujah me pen em ko try ni ba me pen em ro try ni kong ge ni ka por ablai ba ki kon ge jong ki ba ki bahayeng ki ba sem ki bedang ya sakma ge ni ya jingai na ba ka ni ka perthai ablai ki dan ki dang ge sum ge perthai ngai me pen em ki me khat ye ki ablai we pi we me pen em kom me bla pen em ka yeng kan nuti kan ni ka rahab ablai me pen em ro in ka yeng ni ki kon ki jama ki bla sakma na me mi khat igi da ka jingai ablai ngaduai nga kar kui we pi we ba anga kreni fi ga ni ka sngi wan on pen slam sure hallelujah try caught if you dang if you caught if you ga ni ka sngi pediang ye ni ka ktien hallelujah try ngaduai men kar kui ni ba try ngaduai men kar kui ni kong ro nam long sarong sure try ngadang ngej ba me penduk no ta ka jing sarong me penduk no ka try ka ta ka jing meng me penduk no ka try ka ta ka jing sngo hanga me baro ka ta ka bor man kan do try ni kong in pediang ye me ko konrat inam sngo arta tin shu in pediang ye me ba ma i ko try kurim ju i ba ka yeng ka jing i baro kin yo la yem hagar teng ge jong jisu nom pen hallelujah amen but amen amen utran ker kui fi utran per sla fi unang ai bore fi bat ki ayom shong pengat na do menta ka sngi kin wan haga jing em ga jong fi hallelujah utran ker kui fi pila ban fun ro yangi pila ban wan sing ni ga jaka hang ni opa nong thamai nong kriam ni dan hang ni borosh tio na do sngi ba ar do sngi sa jang ni dan ni ban ya kran bat fi ban ya slok bat fi ban ya duai bat fi utran nong pen chat bore fi utran nong le ki kamba haga jing em ga jong fi ngin se ken do pat ku bless you bon amen but amen